Baiba session ya ai khuble yepi hagbai de bakani ka program ko jongi ka banya ai kateng kalinti shakalok sabha hagbai de bakani ka election shakalok sabha ka bansalong ka khat kandai trek jong brai yayong mentau snam paradien kum ka jing beteng ya ka jing ekran ka bangila dep bat ki kertong ki ba khmat mentangi don so wei pat kertong bolong ru UMP bomenta shakalok sabha na kani ka Shillong parliamentary constituency ba Vincent H Pala Vincent ya kuble yepi shakani ka program ko jongi but ya kapor ka ba pila pelak ni tip akani kapor ka ba mentai ka ba pihak bani be bani lej bani lap election de ka jing pelak por ka jong pi kalong ka bodon kambe nambar ba ki paj ba mentai ki kwa ban sngap ke ka ba Shillong mil udon man clean pi nambar ki kwa ban yo snow ya ka sur jong utau kurtong ubal along ru MP mentala laisien hagani ka constituency Shillong parliamentary constituency tega jingkali kabang kwa ban bu happy menta kalong laisien kinti pila job economic election kumbalong lang GG swell mai la job sausien kum independent te ba PR kindia laisien ba palaru hato hakane ke kinti pisngo ba pila ban kenjo ban yo ka jing job ban ringkat lang bat Profesor GG Swell ban langkung NT haduk sausien ban mi khmat ekonomi Shillong constituency Kepala Satunat ba kini kesen ba ar pangayo ban yesim benta kentu bat pi habai de bat jingkeli ngasrai ngahi ban ya compare bat ka level jongu GG Swell baru ba Peter kepala bang kuai komando blay gitu ki don la kajong ka stretcher I think ngade tangu brio ba rit hakmat jong kita re ka job election pat ka song artat ru ha ka nongrim bangi yeng ka quality lene ke jinglong simet bat ka ideology jong ka party te ba Jesus well job ha ka personal caliber ka jong u beriu ba trihok tristom ba Peter ubaya jan bhabat ka niam kurkom beriu ba singorit beriu ba roblero akjo por beriu ba champang ndai ngapat nga job election kade daka jingarap jongki nongtre jong ka party daka ideology ba ka party ka yeng but job election ru ngatrai babon ba ki ba yarap ki boduai ki babon ru ki bru ke badon ke jing seo jan seo I ya ka congress kabala le bha ya ka state mekhalia barok ka wei nado ka ba kila ai ka state kila ai ka siksidul kar komani ble ka ba long salansar ya kono ka chai leni ka de ka parti ka parkat yo luk ulak ngatrai bes kata ka ideology bes kata ka nongrim banga job election kam de tanga ka personal kum ki leader ki balalek to namar ba pila ong ba pi job limba ka jing kersan jong ka parti ka jong pi bat ki nong kersan neki babon balang ki perlok parjor ki jong pi menta ke e ka jing I ka jong pi habai de pat nama laisien pilai kun ye ka election temen pio jing job but menta kani kinti pi ke ka jing ye fair jong kani ka election ka menta but ki baladap na kapor ka fair ba menchwa ka congress ka don ha kapor ki leaders ki dang bon example por ba job nong kong ba lapang weyo Richard Bakarshan ba Preston ba Charles bat kiwi leader jong ka congress tiktu kim don show bat ngi menta lawan di kiwi tandrei la ka jong ka por ki don la ka jong ka capacity menta ngaseo kadon hi jing menta na marba ka party haka grassroots level kelabon ki bapet haka state level bat kumjoro ki bru ki pitch sa Delhi
bagi buat hang ni Shillong ro kadon ya ka jing tangba at the same time nga ka job election lene ka anu election ka ya per na ka por tengah kerman kumba kalong mentahi ka jingle jong ka BJP ka harassment baki ai ki Kristen sakawero ka jingya trelang jong ka BJP bat ka NPP sakawero kibai ki parti ki ban yele menta ki perkat ban yo vote best ka communal issues ban divide hapdeng ki kasi bat karo ban divide hapdeng ki tribals non tribals ban divide hapdeng ki Christians ban non Christians ti kinong tebut ki ba page ki ba start ki ba don hangni hame kalya ki bon ki ba kamlong champang ban yengi ki nong nile election nakata ka daw kumba kalong mentah nga ba ka jingya trailang jong ki parties hastet ka jingya pet na kawai ka parti jong ki leader kene gede ka kabu ya ka kongres bada ka jo ka poro kade ka lat ka ba kibriu kin yo haba ka sanchar ka NPP bad BJP kalong kumno ka sanchar ka kadar haba sanchar ka kongres kalong kumno bes ka experience ba kibriu kilamat ka por jo ka kongres bat kumba kalong menta nga try kata ka daw nga iba bon kibriu ki pai ka kongres hoit ka don ka jing kulmar ha jing mut jing perkhat jang kibriu na mar ki leaders ki phet na ka parti kibriu bodon NPP menshwa menta kin le chei namar ke jing ban jong ka BJP kibriu bodon ha ka UDP menshwa ha ke MLA leni ha ke MDC kin le chei namar ka BJP kumbaglong ta kamdon do baga UDP kamdon do candidate ba de real UDP andre badang suwan te kata ka connection sapding jong uniu candidate bat ki grassroots workers jong ka UDP imat kadon ka issues te kumbaglong menta de tangka kongres ka ba treya teli de tangka kongres ka bala don ka jing chania na upaj ba te kata ka wenga tre ka issues baki brukin pai kin decide ha kane ka election ten re minta ka don kani ka jing ya kren pat namar ba ki ong ba ngi ki tribal ngi don kam ya kita pat ki pandai pat ki local kita ki seng ki pade napok bomi napok ka jela ten re ki shembe ba ka kongres su ka de ka national party namar ki la depan ki ong ba ki la depan mat ya kata ka jing yalam jang kongres kita bon ki jing tuna ki ba pidon ban ong pat nga agree bat pi nga ya manjur ba kum kongres ngi don ki jing tuna nga mong bam don ki jing tuna Henry nga try ba kiwi parti ro kimla ban ong bagi long perfect kim don jing tuna kan don ke jing tuna na mar ba belai ba ka policy ba kongres ka perkhat kade na menta parok ki cai pedriu ti yo don ki cai pedriu ko ong ba kabiang yo don pi ong ba kaduna Henry de tangka kongres ka parti ka ba perkhat yangi ki rurit pai de tangka kongres ka ba perkhat ya ukup ciliang usam ciliang de tangka kongres ka ba perkhat kamtam yangi Kristen the experience ba ka kongres kala handle ya ka rindia ki nyopasan snem ki baladap ke experience ba kongres menta kaladap chispa lai po prasnem nga try ban ong hi kata ka jingsnyo ba ka regional ka khamba ngala ki regional party babon hikilong ki bakarpt for example pinda lej pa West Bengal pinda iba ki perlok ki bale business of West Bengal ki khamjanjar ban haki state ba penyai da ka kongres ki badon ha keleng-keleng baranda ke regional party example kumhadal hi PE hi ki ong ba por ba ki sedang ya ka Am Admi party kito ki ong bangin le hok nginem sim quarter nginem le kata kumbalong menta sting na ki don hapo jail ki minister ke NPP ha basdang kong ban le hok andre PE kumlo ke NPP ka sanchar ki wei ki parti ro hopor ba ki sedang ki bahok sudah ki mut sudah ban le hok andre ka parti ka de tangka platform ka syong ki tu ki briu ba penyaj ka to ka parti example kumbalong menta
kamsyong tang hau chief minister jong kono ka state kasyong ro haki ministers ke bayi trelang te ki regional party ro ka jo hi ka bhai ki regional party ban survive PE ba pol wene ki leader ki ba sempang ba ka KSU la sedang ke party bat ke jingi trelang jong ki organisation beper re pakado umla survive umla sustain namar ban run hi ka per ban demand kasuk ban hala kasuk ban complain kasuk re bat penyaj hi ka per ba kaji kila seng ya ka PDM ka tu kapor ka fail ba pensingan belalong CM bela sempang ba tip hai kasuk sedul uran ke parti apa kado uyele de umi pilar de de ba pol dan dia ba pensingan dan dia ba kaji kino ba sedang ke parti apa kado pihak sensar yau regional bad non regional pihak sensar ki bastad bad ki PBH pihak sensar yau beduk bad beruspa te pin sensar tang cijat kampoi CSA namar ba ki India hela design ya ka demokrasi bagam unity and diversity ngatrai hi ban ong hi ba original neuron non regional ke experience ka don kam kibriu ke de ban senia haba keyboard ta ka parti ru ki de ban perkhat ya ke jindon kam jong kibriu kat kum ki area kat kum kapor na kapor ka per ta ngatrai kata ka no rim ba nga i ba haka national party kadang don ka control kadang don ka jing check ya ka corruption kat ba regional pat ngai kumbakin dilut kat ya pekidon kumbanga ong ngamong barok ke regional kilong kumta andre ban survive ban sustain ban run ya ke party ngai khamsuk national ban ya ke regional kat kum ke experience pengilap lade Assam pi Assam ro kejo kapor baki Assam Students Union ki lunch ke party ke to kapor ki om kumta ban lehok andre Assam gade ke dry state de maki ba penlong bat state ya ka FKGGP ki ba perca ya ka jing di kiat di wine store mensua menta babon ki members kila don le ki wine store mde ba kena ngasua example te kini ki baro ka jing sngau ka long de kuwei anda pila sensar ka long de kuwei mar pisngau bi tik tangi perlok le jong le ni ki jai biru le jong ne da sensar kadon ka ain kadon ka rule ka ba phimla ban kiar phi bakla ki bri kla li chokot te ban perkhat hi ban halai ka suk andre ban sensari kam te ka basuk ti pai ba nong sosnong ki de ban perkhat ba kanu ba ngirai ngi de ban rai da ka jing start ngi de ban rai da ka jing sempang ngi de ban pedro ka bala jia manswa ka long kumno but hakajo ka por ka history kam jo baklara Taba pala tamba ladangi keren pada ka Kongres ke bam menchua haga jing trekam kumba pikubur ho kidang don ki jing tuna ndai tamba ki don pat ki noyelam ki batebet tahatu menta pat namar ki pajba ki ong ba ka Kongres kat badang mi ki por kalanang tlot namar ka de ba kam don nongyelam ka e ka ba pi pat kum utrai ubodon hapok sen Kongres pilong do kum presiden hapok ka Meghalaya Pradesh Congress Committee kaya jingyo i ke jong pi parhadu kanu pisanya ite ki noilam ki pementa pi kinong elam kilek kiwan na sengai haba ke jong pi ba kanu ka parti kamde atang kinong elam kade ka team ka badon kamban penbet lade ha ka balang lade ha ka snong lade ka kamsyong atang WR rika kongres kumbang long menta hadin ba kamdon hakabor namar ka jingrem ko kongres kamde na kanu handai ka de ka jingple jong ka BJP na kaniam ba Hindu versus non Hindus majority hangni India ki de ki Hindus dai kumbang long menta kini ki jo ki Hindu kila realize bahkan chon suk chong sain ka policy jong ka BJP kalong dukumno ti kito ki badon menchwa kongres te kito ki ba control ya ke BJP kumbolong mentah te ban bil pat ke kongres ban no ban yo ke nong ilam ka simpor kumbolong mentah ngai la bon ki samla ki ba chipos na menchwa ki long kuno but chipos na mentah pat ki la experience ngai ki ba sim mentah apo parliament
lani ki policy ke discussions bon menta ki samla ki ba sapos na menswa ki lalong sanpos nam ki la example ngi komu Shashi Tharoor lani leader jongi kharge lani na po Assam komu Gaurav Gogoi pinalik keleng menta pin ba kadon ka jing wan biang gitu ki nong संसार की बमशवा को मुचाराम रमेश उचिदम्बरम तो कांग्रेस का पार्टी का बा मिक्स lang बट की सीनियर्स बट किनी की samla bedang mi ngatrai jaka ban ong ba कांग्रेस का duna nang ilam rada ka कांग्रेस का khambon ki nang ilam nang lomba ka कांग्रेस की beli BJP ha Assam की कांग्रेस sudah की beli po ki regional party Meghalaya ki ke कांग्रेस sudah andai ka कांग्रेस ka longkum ka platform ban supply manpower ban supply buj ban supply iki ideas ki experience ki to party in the meantime damar ka party ka bala don ka base hab kaleng ngai ba kumolong menta urahul Gandhi ubolong chpos ne menchwa menta la kham experience la kham sempang ngaru ila de nga so tho khatsans ne menchwa ngalong kumno but khatsans ne menta ngalong kumno tinga try ka congress kam dunara ya katiki brains leni kita ki briu ki ban pej ya ka sanchar khadar ka imlang salang namar ka de ka experience baki don ka collective decision ka jing start baki la yo but way ba pila sanchar kamut automatic namar kala don ka history kala don ka jing experience jong ki bru ngam try ba kin duna ki leaders ki nong yalam example pin po Karnataka sanchar ko congress ki bru ki hun ke belum menta Telangana kila sanchar ke regional kumtai ki ong kin le hop kinam to kin mayu hanrei ki bru kila bread ki pin po Maharashtra pin po Himachal na kermen ba kani ka change kan saban menta na marba ki bru kila Shempang menta kila iba kalong dictatorship kam long congress kam don ke dictatorship congress ka don ka jing ya so tho jumut para leaders ngaladon menta bat ka Gandhi family menta khatsan snem ngalong president menta ngai kam judon ka interfere baki interfere na po Delhi ni ban batai start ka shong ha ka jing start jong hang ne te bada de Delhi la ni hano no ka shong ha ka jing trelang tang baladangi bakla hangta kin sepej ka babakla kin sakarek dengan ong ban duna lidar ngatrai kam don rukum kata ka jing duna rada i kambiang kam Shempang ki bri ki badon congress ki bon ki banadin ki ba backup ya ka congress ru ke ba mju power ki mju election re ki bon bakum ketaro ka congress bale pat namar bala ringi phai ki por ki bladap ki election ki menshwa ka congress ka jupen banai to face ka durkhmat ka ban long kum prime minister tekni ka kinti ngim shim te phato ki pajba ki don kam mantep namar bala da ki deban pha ki deban yo pat nong yalam ubah khmat betbet hatu mano padeban uba ka congress minta ka phai khmat pat kamde menta bat menshwaro ka congress kamju anaswa yo prime minister except hakpor mo Manmohan Singh body sitting prime minister sabawero udeu restart ba Shempang ha ka economy te ki ong bo unlong prime minister bo ui ki announce ndre ka BJP ro kamju announce lupa ya ki prime minister ne ki chief minister candidate like tang bakila don lupa sitting te kane ke jing pemda ka congress namar ba barabor hi ya ka decision ban long leader kan dei kat kum ka jing yo votes lene kat ke jing yo number namar kum bolong menta ngi ya fight election amde tang ka congress marwai ngi di ya fight election kum ka India block lene ka alliance bangi don ha ka UPA te ka song artat ndala job hakunu korkom ngini seo tho jumut kede malong consensus mono bade ban long example haswa election chwa Manmohan Singh ki claim announce handre ki say Manmohan Singh u economist ula sanchar ke India kala lebha hakichi po snem bolon tementaro lada ngi poy ha kabor ngin say ubriu ba barok ki de ban yahun bat barok ngi de ban perkhat namata ke interest jong ka ri barok koi but ke India kala de ke leader hapo partai kumba kalong menta ka la long ka wei ka ri ka ba ka partai kamla ban kiar tingha perkhat tau briu badon kata ka capacity ha kata ka level
tengah try ban ong hi ban decide shwa la ni hadin kam kta re ka election Te bapala mentala dingi ni marmin ya keren itu ke topik apa dia pat baka national politics. Tede mi tang lengi pai pat apa dia pat ke jela ki brio ki sedang ban ong menta ba palau kam ki kam ksat hakani ke election pane ki por ke misha pat kani ke election ko de ke bata songsit shisha po ke jela mi galia khamta ma por khasi jaintia hatu kade nakadau yu ki don ki po ong ba kade nak jingmi jong ka seng rilo mathmai ka voice of the people party pagi don do ki ong namar ba ki ba bon palat ke jing kentho kilami ya ka jing mar ki jing e ke ba kum kirit pat ke kendo na ka jing senchar jong BJP bangi stang ban i bangilas sedang ban do ya ka ka hok ka jongi ka jing thmu ki ba bon ka ba ka BJP ka don nang thina po sarkar India hato ke ba phi pat pisham kum UMP pemerintah bu pia kun biang pada kini election. Ka ni election menta ka compare man shwa ba ngile election ngile ta ka ba ni tri rangkat bat ki grassroots level bat ka ju ka poro kamdon ka jing pentut palat na ki ruling party. Kumbalong menta PE ki leaders jongi ke babon ki syak penbij ki don hakabor example kumbalong haswa election kanongut ki bapet na kongres ki lek sekiwei ki party example kum ke MLA kanongut ki MLA ki bodon ha opposition ki lek sekiwei ki party ta ba ki lek ki leader ki nok thabut ki kulmar ngai namar ngiro ha kongres leni kono party ha bi ki lek ki leader ban grum ban penyo pat dawai luidar ka simpor namar ba kibru ki vote la da kishania kibru ki vote la da ki don ka jing ngau ba une ubangi vote ula ban ai ki kata ka jing sinchar le ne kata ka service ka ba ya habat ka jing angnot bat ka expectations ka jongki kata kada PE example kum maulai boba proses upet na ka congress ulich ka UDP UMDC upet na ka NPP upet na ka UDP ulich NPP tekebeki kular hak por election kami hab hak next election example ki kular hak election ke bamanswa kami hab bat election just an example kumjuro kidai kitu ki area ba ki biru ki kolmar ba mentaro pini kum ha gentles gibru jungi la syara hak ne ka ruling te ki kulmar kibru ka jingwan jong ka NPP ka we ka advantage jong ka NPP jong ka VPP ka long ba kini kibru ki bakulmar na kongres leni ki bakulmar na NPP leni ki kulmar ha ka UDP kumbalong menta ka NPP kamdon u kandidat ne ka kandidat ba uday uba original NPP ikong amprin idon ha kongres elect stay isalong kandidat ta ka chinge de jong i bat ki NPP ka tondam don na kata ka bon ka chinge sa tho jumut leni hapo UDP u kandidat bodon hapo UDP kumbalong menta uday ubawan na ka NGOs background uwan hapo UDP ta ka chinge de jong u bat ki workers leni ki UDP ke berim hadok kan no kan klain ti kidon hi kan don hi kata ka jingbom sio tho jumut hang no no kata ka daw ki bru ki kulmar tang ba kitu ki NPP ki bakulmar kin lech ei kitu ki UDP bakulmar kin lech ei de tang ko kongres ka ba don u kandidat uba menswa ujo menta ujo bat ka ideologi ka de ka jo baki voters jong kongres ki long silence kum bolong menta ki babon hangi kat kum ka jeng so jonga ki badon ha kongres de ki bru ki ba tip bru tip blai de ki bru ki ba mju kwa ban pen i namar ka ni ka sarkar bolong menta ka long very vindictive ka ba penhiar kput pin le kumnum no ka transfer ka kini ki kam ki jam te ki bru ki long silence kum bolong menta ki badon pat ha ka VPP ki leaders jong ki bala namar ki don ha ka NGOs background ki bala ban hala ki bala ban perta namar ka background ki jongki kalong menta ki don ha kuno ka parti ro ka jo hi te ban perta ban hala ka de ka we ka ba issues ka ba phila uno la ban la andre ban sar pat ka de ka we ki issues ban service pat de ka we issues nga i kumno ki samjing ki voters menta ha maulai
kumno ki sem jing kibai ki constituency example te kamdei ka basuk ban ong su job election tang bakipun ki balik meeting le ni ki ipi ki ka pasong ternat ka jingruai mo bat kum ta ter nga i Rahul Gandhi habo wan sini ka jing wan ki priu for election ka jor ba ule ja Tripura ka jing wan jong ki priu ka jor ba handai san rusngi swaban tap election ki priu ki de parkhat o kumno ngin tap te ka don hi ka webs kino ki parti ki barang sedang la de por ba pancngan la ni por ba pol la ni por ba arden la ni ki don hi ka webs andre inda ki priu ki pensyong nong rim basedal hi kan long kumno hasted kan long kumno ngatrai ngamong bom don ki don hi ka webs kata ka jing sneo jong ki priu andre ka majority ki priu kin peking ka ik bade sel hi ka de ik bade dis council ka de ik ba hasted hakata kan nong rim nga i ba kani election kumolong ta ka kham per ni ki election namar ki kulmar ki priu seikin le ting kasimpori ki priu banrai tama kermen ba ki priu kin sarai namar ba kani konstitusi ki bon ki bastat kani konstitusi kam bon ki basyempang kani konstitusi bon ki briu batibru tiblei kani konstitusi bon ki briu ko don kata kan nongrim kariti ke dustur ka songkha ka songman ki briu ki khen ba la dei ki ngidon hakano kono ka balang le ngidon hano kono ka niam le ngidon hano ka judge ka kanja ka compare bat kiwei pat ki state te ka jingle chane satai ka mare chane satai ka dei hindre ultimately hi ki briu kin wat ka jing sisa kin pensyong nong rim anda kin ba pala kai ka jing sem jong pi par ka rukam ya lap election ki bladap hato pi kai ka jing ye per ka ni ka kentim ta hato ki don ki be kran hato pi sem nem be kran be ki mat la ni ba ka don pat tang ba shye kan tho para briu nga i ka ni election menta ka debit ka ba ya kerbit hasyeng be mo ka ba tutu me be kim ya kran so iki policy trekam tip ki don min don manifesto hado menta di tangko kongres bala pelaj manifesto nami i ba kiwei ki parti ki burom ya ki jingkular jong ki example haka election ka bala adep ka NPP bat ka BJP ki kular ban pelaj udu yang hapo cispak sengi ki klem bat kata kular ki kular ban aikam san lakmut ki klem bat kata kular bat kibai ki parti ki shu khot ik pai ba andre kumno kan trekam kai ka policy jong ki kamdon rek suang ngin lehok suang be ki teng pi ngane iba ka election mentak la long kumba yelap niam ro ka don hi andre barbor ngingej ba fin the mix lang ka niam bat ka politics ka don ke jingma example kum hapo Pakistan kijo kibriu ki badon hakaniam kijo kibriu badon politics ta kadon ki jingma da ki lak ngut ki briu hapo partai ki yap da kibriu ki basong sit niam pini i kumenta ka jingsha le ben jong ki kristan jong ki keleng ke India mano bale ndai ki le no ndai ki basong sit niam ka jing yaki hapo Manipur mano bale kasdang na ka small procession re habakado kakut hakaniam ke jaj bru kini ki ba rit niam kan khamtam ki kristan ki jencar te kino nga i ki ba sedang na ka jing song sit niam ba mix bat ka politics habakut kan kut ka jing ma namar balai ba ka jing i niam teng ka penbu ai wat haka riti ka dustur ka sensar ka kadar ngiap husiar ba nong no kumha Afrika pini i baboni ke jing ya shoot ke de kawai kaniam bat kawai kaniam pini hapo Sudan kade ka johi telar ka jang te hang ne ro ka johi ta kani ka jing song sit niam ban ra ya kaniam hapo politics ban yelap da kaniam haka politics ting kam pun kulmar ke jimut jing perkhat jong kibriu namar ba kaniam kade ke personal hapling jong pi badu blai kad ba ka politics bat ka ta lut ya baro ki policy ba fishim kide ban ya hablut ban kide ban long namenta baro ke jai niam ta kaya per ka niam bat ka bapala da ngi shim ya kata pan tingi ong ba ngi kren ya ta ka policy hendri ka don pat ka ba ki brio ki ong ba ka congress kala don ka bor philayo ban
long MP hapor baka Kongres Delhi kedang don hakabor ha itu kepor kuma piong baka Kongres ke juan ra ka manifesto Hendrai hadu mentapik ngidang don ki mat ki ba kongsan ki ba kejela kadang angnut sa nadu ki por ki pa menshua kabom shim lala pen urlong hadu menta he ka daw pan la pila pan itu nomor kuma piong baki wanra ka manifesto ki wiki politikatin di kimla petrekam tu kumjur ngidang don sa kum ka ladangan ai nuksa kum ka ILP ke di ka long pending demand apo kani ka jela jung ling baki sang balang Hendai kedi dangshen hi ba ke jela nang ni ke menjur ke yang terbatang menjur ke resolution dan ke sayok ban pa setiap ndai hadu mentang idang up banyu i bakan trekam de katapat ke jing dawa kladin adu ke por menchua tedangi kren habede baktin khasi kumbala ban da khasi auto society bakan yeru ke de ke jing dawa laban laslem ba baki ongru ki babun ki ong ba kani jing sha ke de ka mat ka ba kum MP de ban kren te ka e ka daw trai ba pala Kadi ke jing sisa ba piong pi example ka kten kasima ngatrai hadin mangalong MP kane ka jing diman ya ka kten kasi kadang kiu namar bale the moment ba ngalong kum MP ngakamau ba ngakot ya ki professor na po nihu na perkat ke bangi di ban perkat ban le knam ba ke cai riu jungi kan kiu ki nong song song jungi kinyo ka hok ka bade ban hok to Professor David Simle ka tu por ong ma number 1 pi de ban i ba ka kten kasi kan rung ha ka ichidel tinggal introduce ka po parliament ngala move the bill ha ka ju ka por pat ni trilang rengkat bat ka kasi atos association ka tu ka por menta kala along society la trilang rengkat namar ba ngamut bangan diman tangau MP kamlong hakatu kapor ngakamau bangalit cidam baram ngaoi u bede ban ra ya ka kten kasi di ban pas kan ban include ya ka hapo ka hdil number 1 ukli nga bahan be khalia phi ya kren hapo assembly ya kten kasi klam ya kren ra kabar phi biang nem biang ki record ki history kat nungut ki bakran kasi ngimdon ki data tengi hab ya trelang bat ki association ki kasi atos association ngai pasli ngala khot meeting ngala shong bat ki ngala move kini ki badon mentai ki members ka ya pernde menchuang ya trelang rengkat bat ban build ka office jong ki ban don ka connections ban pembiang kita ki kila le bon ki research bagi pembiang kila ai nga pat nga move te kumbalong menta ngahi aku tu kepor nga draft kumno bende ban ai ke resolution nga kemau nga approach ba titos aku tu kepor nga approach mukul sangma nga approach ya ki different MLAs aku tu kepor ngi di badon ke resolution na po state ban move sete MD tang UMP bakwa nomor MP ukwa kadai kawai ki isu hendrai kamsyong atau MP kasyong ki pajba hapo state ki kwa nam kwa kejaj beriu kum ke society ka kwa nam kwa ngata ka daung ya trelang bat ki civil society bat ka state bat ngau MP ngatrai ngilala ban penwan dor ya kata ka jing ya trelang ka demand jongi nado ki pajba through a civil society kum ka state through a legislative assembly but kum nga MP ban trelang kum bakalong mata kani kala ayat hakawai ke direction kermen ba ka manifesto jong ka kongres ngalala ban ong iki bade ban bo ya kani menchua kam judon ha manifesto menta kala don manifesto jong ka kongres through longba ka jingwan jong ki manifesto committee hang ni nga kermen bala dangi poy ka bor ya kani ngin la ban le ya ka kten kasi kata kala don ha manifesto ila don ha position mangila ban le kermen ba ngin sala hakabadai ke ILP ke balong menshua but ke situation ke balong menta kaya per u governor jong ke Meghalaya u home minister jong ke India ngalai kendo iki badai ke ILP nga ong iki ILP or no ILP u kasi khara leni unong song jong ke Meghalaya ki bru berit pai ki de bandon ke protection
ngi number 1 ngi rit pai, number 2 ngi dang duna ka yok kokot, number 3 babon ngi ki Kristen, ngi don kam ka protection ka ba amdei one layer andai multi layers ban protect ingi. Ka kamai ka je ngi de bandon ka protection, ka riti ku dustur, ka yok kokot, but ka niam korkom ngi de bandon ka protection. Te lading gi khot eka ILP, lani gi khot eka ka six schedule, lani ka don kam hi na kapor ban penbha. Ka pamanshwa ka long dakumwei ngim don ki highways kumbai long manta. Kayo kokot kari India kadang duk ka kapor, manta kala harus pak. Ka jingnang jing start menshwa ki nong Meghalaya ki bopule ki de bopule tang haselong mentang ila pule keleng kari India badon ki badon sabar jong ki India. Ka tre ka business menshwa ngi tre tang ning ila biang mentang hap tre sabar. Te kanu ke polisi bangisim gede ban long balance ba kamde ban kata tang yangi kamde ban don kata ka jing ya par jumut hapdeng ki nong song snong jong ke Meghalaya bat ki ki nong song snong ha ko jo ko poro ngi de ban long ban balance ngi de ban yo ka protection ro knang ba ngi kumur pai ngin ne slam mo tengah try kanu polisi la deng yong ILP lene ka sexdul kade ban don ke jing yarap na liang jo kongres ngila jit na ka sexdul ha ko por menta nga I asab na kumbagalong menta ka sexdul ka yada yangi na ka kandeu ka siap ka riti ka dustur haden ke jing amend jong ki ya ka CEA but likely can amend sa ka UCC kin banra sa ka UCC ka definitely ngarong aso yahap bangi de bandon ka protection hakata korkom ban light na ka ni ka jing knyot bor le ni ka jing le bor na ki he pai yangi kerit pai ya kata nga try ngin hab design kamde ban ong kat bo ong MP le ni kat bo ong ki MLA ngi hab ya simlang ka jing so tho jumut hapdeng ki nong song snong le ni ki stakeholders ka state ka jongi bat ngi de ban pedro kumno ngi long habay compare bat ka circumstances kebetulan habrok ke baik India tengah ngatrai ba ngide bandon ka ngide ban strike ka balance hapdeng ka development hapdeng ka yok kokot hapdeng ka riti kudustur bar ha kujuk por ngide bandon ka balance kumno ngin roy ngin par ha kujuk por ngin suk ngin sign ngin roy ngin par ngin suk ngin sign bat ha kanu korkom ban yadai ngi ba nginem sha telep hakiwe pat kibru kadon hi kata ka yu hendrei ngam ong ka ILP ngam ong ka no hendrei ngi don kam ka jing yada kat bangi kerteng ro gi don kam ka jing yada namar ka por kala per kani ka sarkar kala change ki policy te bapalan ding aklem yo ka jubab ka chonga bede ba ILP namar ba pila ai ka daw bede ba schedule kitin khasi ke schedule pa phi ile thu ba o pi chidambaram to ka por ula kli phi put ki jing kli de kumbangi I mentai wat ka sarkar NDA ro compensai boleh kampat menjur ban penteri kami ke ILP po Meghalaya tani hatu kapor balai rupat ke sarkar UPA kam ngatai ke ka daw ngatai pi pila menteri no pi ong pi lai keran ke ka daw pi hatu kapor ngaru ban na decide tangau MP marwe kamlong hakatu por kampadon ke resolution na ka state government dan legislative assembly from the house exactly ke baki kwa sakawero tangsans ne mengadon hakabor tahadin ba ka BJP kawan ka bor ngapasli ngai kendo yaki he ke bodon ha Delhi but what you governor bodon hang ne tu governor ong inga ba pala you have to decide ba pin penne ya ka schedule ne pi kwa ka ILP tengah ngai uba ngidon kam ka protection tang bo ong ba na Delhi kila ong ngam don jing ban ai kanu andre ki de have decide na marba hame khalia kam ngimde ban compare ka me khalia bat ki wei example ha Tripura ka 6 schedule ka 3 kam tang hi katu kan ne ki area amde baro ka Tripura Assam ka 6 schedule ka 3 kam tang ha katu kan ne ki area kam de baro ka Assam kumjo kibai ki state ro wat hami suram ro ka trikam tangkat tu kan ya andre hame khali apat ka 6 schedule ka trikam almost 98% jongka ayo te wada kani ka 6 schedule ka yada nem yada yangi kata ngi hap perkat ba ngi hap jet
te habaki ong bade banjit habdeng ka ILP ne ka siksedul nga perkat ba kani kamde atang ka kamram jonga MP banjit ka state comment ka de ban rai ki citizens jongi ki de ban rai ban debate kani ka kam ka long kumno kata kadau nga perkat ka tu por nga klem not pelat ban press yo nga syak keno ba o la yo ya ka siksedul la do la yo ya ka ILP yo do ka siksedul te bele ngan tik kata ka responsibility na marba ngampat yo kata ka mandate ban rai hakatu gopor ndre menta ndaka state kala ai kata ka mandate ni ka legislative assembly kala pas kata tengah try ngihap yaj kum ta te lada ki amen ni kono ka bill example ka siksedul menta ki mud ban amen no te nda amen ni siksedul ki hap wan seni ka state comment jongi te ILP ro lada ngi la pas makna suppose ki draft ka ILP ka wan seni ban ki views and comments te kono ka bill ka ba amen ya ka constitution jong ka dia ka simpor khandai posnem ka ban amen ni ka siksedul menta kala simpor rusnem tengah try la kono ka bill ka simpor na marki hapej kumno ki implement ki example kum hapo Nagaland kum hapo Manipur kum Arunachal kidon ka ILP handrei ngai ba ka ILP hang te ting kim do pendon kam kum baki de ban pendon kam ngawan sa Manipur ngawan sa keleng-keleng ngalai study ro ngaro personally on my personal ngalai study ya ka ILP hamo po Manipur ngalit Nagaland ngarit Arunachal kadana ka jingpha hagaju ko porro kacuk ka pamenta kaya per na kawai ka state te ban ong hikini ki bro ngidon kam ki data ngidon kam ka survey ngidon kam ban analyze ba knang ba kono bangisim ban su ong bala ong ki NGO la ong kata kam long ra namar ba ka decision ba pisim ka de ka decision ka ba kata ya ka ba menta ba ya ka future tengim ong ba ting pin ong tang bo ong ki underground pinget pe Nagaland ki underground ki la don ka agreement bat ka government of India hadu mentakim la assault ra bide banyo ka support jang ki pai ba de bandon ka discussion bat ki pai ba teban songsit ka biang andre ban implement pat hab ya discuss mde tang chisnem arsnem ban amen kono ka bill po parliament baktai ka constitution borbor ki hable research ba na po office ro ki hab perkat ba na po government ro ki hab perkat ba tengah ta kini ka daw ka ba pan slam yingi balade ka amen ya ka siksedul ni ban implement ka ILP ta tu kanu sien pat ba pala tai pila yo pat ban ra kumi kini kimat la ngi kren ya khtian kasi ha ka krnet ka ba pra ka ILP ka border issue ka ba ka de ka wer na kimat ka ba kumu MP pila ban le hatin kanu sien e tai khatsan snem ka ba pila long kum MP ngatai kanu sien ka ba pila la ban wan ra parliament ban ye aki benta ki ba per magidon ki ba pila ban ra ka jingkeli pila ban ra kum mat ka jong ka jing ya tai la pila pa ne thu pi ha parliament ka don ka system example la dang akwa ban raise ka ILP menta la dang yo menta suppose hadin katu ngat raised ya ka ILP ngamla syo na marba balai ba la dep raised kala dep jubab ya nga tapi raise ka jo kim accept keten kasi lajan man katam bangalong raised ya ka keten kasi te pin ai sisen kin le haba ar laisen kin jubab ngila jubab ya men chwa te kim pimla syo ban raise ka jo kabalai ha parliament ni kam syong bangak ba raise menta ngala ban raise menta kadon de lottery kadon de system ki page suppose nga raise ka keten kasi kila page ki records menu nga raise ka keten kasi ngala ban kili jingkeli kin ai ka jubab ngala ban raise ka 0 hours kin ai jubab ngala ban raise ka 377 bekiong kin su jubab ngala ban raise in the terms of resolution leni on motion kin sa ai jubab te yakini ki ke don de lottery example la danga kili jingkeli na ka sanspa so pholai ngut ki MP tang arphongut ki bala ban kili jingkeli ka chisngi te ka don ka lottery to ki arphongut la danga kwa ban race ka 0 hours na ka sanspa so pholai ki MP ngap thol pa ka don ka lottery kanu ka don ka lottery na mar bala bon plat pitip hi
te kam di la jingkeli la ne debate la no ka don ka lottery kamut bangan tikum ka keten ka sing atrai ngalaris palat ya ka lipo sapusen tengayo cisen arsen through lottery kum ka LP ngatrai mdunai ka ngan sepei ka record ngalaris bon sen ba tampangam ju yo through lottery la dangam yo ngai keep on ngasu apply hadu bangan dayo te kamut bang akwa bandres menta ka sngi ngayo ngakwa bandres la syai ngan yo ka syong ha ka bok juru bandres ki jing de jingkeli le ne ka resolution le ne 377 le ne ka no ka kam Domine pi da kren upa pelayo ban pensngo bede be kimat ki ba per ya ka ba kila don pat ka ba ka seng congress nanti na Delhi ki no ilam ki jong pi kila pediang ka manifesto committee ya kita kimat ki ba pipi kwa ban kentup apa kan manifesto ya minta ka don ko wei kamat ka ba ki nong snong na ka ni ga jela bangi ong ba ka diga jela jungki kristan te ki don ka jing sngo kya bat ko wei kamat ka ba ka congress ka penmi APD ban legalize bat ki LGBTQ ka namar ba ngimda syaya bangi puli ya ki baro la ke bala tho apo kilat pathai kubor te ubana po kayeng pat kumopi ke ba pelong ke congress pan ong ba don kam ban legalize ya ini hai ka ne galong very serious issues ban legalize ban bo ha manifesto haba congress ka jet ka pej artat bat ka international laws kumbagalong menta ngala ngilai kren ke ni manswa la don ba move ro ki private members bill bat kiwai andrai kawai ka ba hakajing discussions ba jongi la dangi le kono example haki area ki ba kum hame kalia ba bon ki bru ba persha ngin pan ka exemption haki to ki area ka namar ba ka songkha ka songman kariti ko dustur ka songha ka state government lada ki legalize ya kane ka ain ka state government ka di bandon ka jing ya monjur lane ki nong snong ki di bandon ka jing monjur nga ya kren mana kane ka jo ka ba pi ong hapo Delhi ki ong hadin kane ka de ka manifesto haswa ba kin pas ka ain ki hablej kumba ong pli ka consultations haman leki stakeholders ka kam songkha ka songman ki ong ka same sex marriage lene kano ka bill na try kani ngin nakaliang hijongi ngin sa object ndala dei ka por kum ki kristan nga try baro ka wei ka pertehi kumba kalong menta nga kidon ki ba kiri ke ba pediang kidon kiri ke ba pediang Andrei kani ka isu hi ngatrai kumba kalau menta babon hi mekalia ngim tiang ya kani wat ngaro ngam sing yahap ya kani Andrei lakadon bakna ka po manifesto ro andal ade ka por kani ka tang ka manifesto bangibu la ade ka por namenta hi ngi ki kristan ngatrai ka jing peniaj hi ka niam ka song haki trai niam kam song ba pila pas ka ain example menta ki la pas ka ain lene kila frame ya ka ain te ban implement pat ya ka ain hapa support parliament te lada babon hi ki persya te lagi don makna po manifesto na dai ka por ngi hingin se persya ngalong confidence ba lada kanu ba ki bru ki mon kumba ong pi ka bill kumentang ila ban bo ka proposal example ka congress kala move ya ka proposal ban de bandon ke GST ndre hakatu ka por babon no persya ngi claim implement ka kongres kala mu pon ki bill ki ba ki perkhat kan bhag ya ka imlang ka salang andre ki la propose la bon ba persya ki claim le example ko CA ki don ki ba menswa ki bru ki ba mud ban ki bru ki jongi kamtam ki kristan ki basala bin keleng ki mud ban wan sene sa po India te ki don ka proposal andre haden ba ki discuss ba kane kamlong ki klemle te kamut kanu ka proposal ngila ban bo ngila ban don andre la dei ka por ban discuss ngin sei sim banta ngalong confidence ba congress kam jule bor ka proposal la ban ai
Henry lade ke por la babon ki bepersa tengah trai kin menut don penon kam lamar ka syong ro hak state ka syong ro ki nong syong snong te ngaklam artetin ngai baladangi don hi kata ka cing ya teli ka niam kurkom go ong pi ka syong kha ka syong man barbor hi ka long ha ka personal kam de ka bay de bat barok ki bay bat barok ka India ka de ka jo ka rukom na long confidence bah ka jingi discuss jong gi man kene manifesto ngal ares ya kata kyong em kene ka de ka proposal andeng la de pat ka por ngin sei pe la babon ba persya te long kum ki bay ki bill ki ba propose ki por ba michwa kamut tagadao ya ka CA la ding ya keren pa ki ru de kamut ka pasha kan no pa de kongres em ka per ka CA menshwa bat ka CA menta ka ya per kasi menta ke jemut jongki ya ki breu ki ba chem janjar ki real ki ba chem janjar kasi pat menta kamut ki breu chem janjar kamut be tang ya ki katto kat ne ki bade na jo kaniam kaya per kata ta kata ngong pi kono ka ain ro ka jingtmu jongko ko kres misa ki ngamlen ba kadon ka juk ba menta phimla len kadon ni ke jingtmu menchwa andre ke jingtmu menchwa ke jingtmu menta pat ke yeper kene ka sarkar ke per lade ke GST ro ka kongres ke bo ka proposal andre ngimut ba ke GST kam de ban long complicated ka de ban long ka balance GST kum balong menta pat kadon bon ki slaps ban await ya ka inflation ki bon ki don ki ba 4% ki don ki ba 1% andre ke GST all over the world kadon betang ar slaps si slaps ka ba de ya ki beruspa leni ki belong luxury cislap ka dei ki belong common te badai kono ro ka proposal hi ke ba andai ki labo ka song ha discussions ka dong ha ja jing ya mun lang jong paj ubobon kamut nangni kumukotong jong kongres pinlong be ubayang persya abede ba kini kajing terwa jong ka AICC na tina Delhi abede LGBTQ hai okay tingin poi pat habide pat sa kawai kamat kata kade hato pidang don pat kimat ayu pat ke bapi ki bat don kam ba nam ta kane kajela ki pat ba jong ni kajela kam tam na podi kasi jain ti apat na kamat panong kong ke badon kam ha manta ngide ban wan ra ya ka jing sinsar ka ba kirit pai jongi kide ban don confidence ka demokrasi ha ka constitution ka baar ka landlocked areas ke midon hapo north east ide ban open ya kene ngidan pli kene ka business happening ka Meghalaya bat ka Bangladesh lene ka India bat ka Bangladesh through Meghalaya ngidan pli bon kumolong menta haki area ki babon ngidon kalan custom stations ke badon hadauki kabadon keleng-keleng ki benta khat ar khalai teli ki jaka ngiklam le bahai kitu ngide ban pan bha improve kumbolong menta dauki rung kili che jar teli ngide ban la ban prung kili che po jar teli leni ki benta sorok kasniu pinde page kum apo maheskula leni apo nongjri hani kini ki area ki badon export point ngini gilek ikitu ngine ban bahai gitu ngalala ban ra ka dauki kum kalan customs ka we na ki integrated land customs stations layo di spa kurur ban bah kan AIU bangin le bat ki lai kan sambang ka economy jimi kan namlong landlock kumbolong menta ka baar nga i kalentik sangkeng example kumenta usurok ngila kambiang na silong ha ko hati re kapor ki kali kana bon ngide ban he so itu ngila biang usurok ban le nang ne shadow tura lembah kanong stoin ngi happen ba namar kumlong ta kalong ko palat ka kongwan palat ngide ban ba usurok na do na silong seduk silchar ngila yo sungson ring ngide ban tribah yo tu teng iba kibangela don ngide ban ba susu bat kawai kumbo ong pi ka kten kasi bangin habia press ba ke education kumbo kalong menta ka new education policy bagi pas kalong tik ban impose ke hindi hang ni ya ka tu ring habia tristom ya pen ba ya ka tu kamlong reban impose ngi bangin learn hindi la ni kwa learn hindi ngaki kun jong ngaki learn hindi ki bai ki learn hindi hindai ni pin yo nong hikai hanong kendong
kuno pepin pembor ki te ki bru ki bakwa ban hikai ki la ban yo ki bru kwa man mani ki la ban yo andre ha jo ko por pat ngide ban respect ngide bon purom ya ka jingkwa jong ki bru bat ha jo ko por ki facilities ba ki bru kin la ban yo e kata ke jing ang not ke jingkwa jong ki ngiap improve gitu airport ngai airport Swaban long MP ngim doyo kata airport kumbolong menta. Andri ngidang don kam ban penpai gitu airport ngidi ban mara iki Boeing. Tourism ngai ka tourism kajing wan ra yu surok nasilong sakohati bat kajing wan ra ya usul surok nasilong sodok west kasi keleng kumbolong menta ka west kasi hilsi ka noston ngila ban lech sakohati bit hapo cikenta steng ngila la ban poi kumbolong menta nanong ston ngi hap wan sasilong nasilong lech sakohati ringila yo ban ngila songson kila tre ro siteng kila tre nanong ston hadu ramrai bat terter sha do ko hati ngatrai hapo arsnem ngila la ban rai gitu ke ngi hap pengkloi bat nanong ston ngi kwa ban poi direct sodok sha Bangladesh kibru kibadon hanong ston kila ban lech ko hati hapo cikenta citeng kibru kibalech na ko hati cha Bangladesh through nong ston ban ra ya ka tourism ban ra ya ka roi kapar i kitu ngi hapan ba te uduyong bodon hapo Giant Hills Haweskas Hills Sakro Hills kumlong tangi don uduyong ubabhatam hapo pertei ka calorific value jung u kalong one of the highest hapo pertei andre korkom trikam kumbakalong menta ngihapan pa tingi deban pas ki ankirul tenga la ringi poi yang hakabor kumbalong ta leni ngan job yang ngangan move ka amendment ba deban exempt ya ka MMDR Act hangni hapo Meghalaya namar korkom trade yong ha Meghalaya kai per bar ka trade yong ha Bihar bat kiwe tambah ko jo ko por ban protect e kamereng ni deban don ka technology ka babha tingi deban pas gitu gi ain ngi deban exam ya Meghalaya ngi deban pempere Meghalaya bat kiwe ka discouncil kumbalong menta ki briu ki yok kam long ba ka discouncil ka pej ya kariti ka dustur ki jaka ki puta ki briu kimi otolop menta discouncil bale ka leakage of revenue ka jor ka share jong ka discouncil ka deban yo ngatraing de yung ya move hakata kerkom ba ngi deban protect preserve but promote ika discouncil MD ban penduk kumbolong menta otherwise kani ka six schedule jongi kan long le no lada ngim khen kor ika discouncil te suki nga i ka state government kan neglect ika discouncil aba phim ai tulop ika nong trei kumno kin pendon kam ko to ka wei bang hab ya perkhat pon ke bang de ban le andre ngatrai ngi don ngi hab kata ngi hab ya trelang ngi hab yo ka jing ya simbenta jong ki pajba ro ban ya trelang knang bangila ban wanra ya ka jing sinsar ka babha ka ba mde atang bamenta andre ya future ki generations ka jing angnot jong ki brio kayo kam ke jam ngiap design ke system ka balong hakata korkom ba ki baduk kin yo kam ki baduna ka jing pule kin yo kam ka education policy jong ngiap design kat kum ka juk ka bamenta mde ban supli BA BSc handring de bandon ki institutions mde ban penpai ki institution kata daw na kalyang jong ka sarkar kumbolong mentapi ki khana ki pas BA ke pakin yo pule te ye ka tur ngi de ban ha manifesto jong ngi ong ngi de ban don ka policy ba ki khana jong ki la ban pule bat kan don ro system ka bangin ai kam ai jami ki bru lamba ki training ki beper ka connection sabding mde tang ban yo kam ha ka government re ban yo kam ha ki company ki beper ngi de bandon ke jing trelang ka government ki company bat ki badawa ya ka kam te kini ke ngi de ban perkhat ba dang ya job ha kene ngan ya perkhat ba namar banga i ba kini ki por ke bal adep kading sisya hinga ro ngam pada experience ba ndalayaj mentang ala kham syam tliu ma la kham tip ka connections ke badon bat ki company ki beper ki government ki beper ngasnyo ba kumbolong menta ngila ban le khampa shu la dang ngi job bon sen ngai ka don ki jing mentoi ki bru ke la ban ong bau jo chujo reu pi sama ulong speaker nama de jo chujo ba perston ulong deputy CM nama jo chujo te ka jing jet ujo chujo ka don ki jing mentoi na menta ban yo ban bat haki post ki babha ban la ban yo ki experience kenang bingila ban yarap ikitu ki badang wan tengah kermen ba ladang poi hakabor ki bon ki benta benga
la don ka experience ngan yarap la de kanu kebentan mata ke development leni ke reti ke dustur leni kanu kebentan Bapala hangi ngi klem ya kren klem la ban yo son mar bon menta ki kren bai kene corruption free state leni ka sensar khadar ka bakhoi mangi ong ba ka congress ru menchua ka por ka UPA regime ki ong ba ki ba bon ki scam te tangata de wat ki we ki sarkar ki bon ki scam ten re menta ka jing ang no jong pai ba pan ma kham tam ha bai de ba ka ri india ka jong ka economy ka tang mi ki singi ka hiar ya ka bang ya ban chu depend ki loans ka ban shim de ki ram te namar ki ong ba ka daw ba ka de ka corruption te ato ka don nem ka ni pat ka penta ha bai de pa ka manifesto jong ka seng congress but ka eru nala di phidon ban kren ha ka bai de pat ka jindon kam ban weng ya ka congress ban oban man ban pentu jaj ya ka corruption naga seng congress pi ka corruption ban su ong utaw ba korop utaw bam kumrop leni kata kaskar ba korop kata pamlong kasuk riban pendu ka corruption ni habdon ke jing ya trelang example ka common bat kinong song snong ka policy ba common ka sim kumbalong menta example cibenta ban penduna ka corruption ni pendon kam ki technology ka direct transfer benefits ka ba example ka scholarship jong ki khana school manswa na sarkar ki plate ki ai ha ki agency ki paper la de DC office lene hapo education department nang to pat ka ai ki students rekomolong menta direct na ka sarkar ka lecho khana school te corruption kala duna ki pendon kam ki technology kumjuro kum kaskim cispa sngi bat kiwi ladangi pendon kami teknologi ngatrai ke corruption kantuna kumbo kolong menta ki polisi baka sim kani ke komen example corruption ke bajur kumbo long menta kade hau deuyong balik ke corruption ke jur hau deuyong kalong namar ba ngi klem pendon kam ya ke teknologi lagi don kam pendon kam ya ke teknologi but ki pajba ki simbenta haka ba yarap ya ka sarkar leni yarap ya ki briu ki bamlong karap example kumbalong mata kani komen ka karap ndem don ba protes ki kido yang bara ya ka ban jonya ka government ban ya karap ta ka corruption kan do ladangi ya discuss tentang kum ki politicians ndai kum ki sosi kumbalong mata pinkit cipik up kasiar na ko hati hadu selong mano bodon keti halanti kumbalong ta baro ki don keti pinkit udu yang citrok na Giant Hills leni na West Coast Hills na Nergor Hills chako hati baro ki don keti hang to te sei pin stop ik corruptions ban stop ik corruptions ka don kam ka technology ka don kam ka public awareness ka don kam ka jingi benta jong kinong song lada pin kono tang ki politician kami hapre te commanded ka don ki pajba ngatrai corruption ka de ka way ka bangi hap perkat ka de ka jing sisa ka drugs ka jele na ka corruption ka jingdo nong jong ka tax ka de na corruption andre boro boong karup andre kumno ban pendo pat ikatu ka corruptions kam de ka basuk way ba kalasdang tengi don kam ka determination ngi don kam ka jingi trelang la ka de hasnong hatau la ka de kino benta te kadon ke jingya jong kibri kumbolong ta ka corruption ka long palat ya ka baju long mansua te kene ke ngandong ka de ka we na ki corruption ka de ka jing wan jong ki regional party ka jor ka congress ngamong bom don ka corruption re kadang don ka check and balance re kumbolong ta kam don su ka check and balance te ka corruption ka we ki issue ka ba baro ki yakwa ka congress kata ka daw ngi introduce ya ka direct transfer benefits ngi introduce ya ka RTI right to information ngi introduce ki bon ki bill ke deban check ka corruption kam ong ba congress kam korrup andre kum ka party ke bal arim ngi introduce ki an ban check ka corruption tingi claim ailar ba ka corruption kan jor andre kum ba kalong menta mdon kata ka check wat ka RTI ke la penduna but kamdon berkata ka ong ban pendon kami gitu ki mekanisme ban pendunai ka corruption tengi kum ka kongres ngila ong ba ngide ban penpa susu ka transparency namar ba
kumbolong mentah ke transparansi ke lak penduna baka kongres ke inisiatif baka sim ke kongres mentah kini ke komen ke lak penhiar iki ke lak penduna iki kata ke jing korupsi ke jorna ta sakawai pat kamat abaide pat bakani ka tmaniam ka bangyong pila long MP pila shonga parliament ki MP ki wan na ki we ki kunun nyam ba pher ke ke jing yu ke jong pi mangi gumbalong menta kat pelik ke don ke jing lap election menengi la keren ni kini kaman mangi kham ngam jili kindian ke jing yu ke jong pi be de ni tman nyam badu kum ukristan hakanu kur kompat pin yang ye kini sumbu lada kadang deban beteng ke BJP bat lada de pakanang wan biang ha kabor lada pi deban chajit biang kumnu pat pin yang habai de pat panya kun kum ukristan ye kini kene kata maniam kaba mlar ban yele tang uwe MP RMP langut ke MP kene kata maniam kumbalong menta ke BJP pilai kamde su baka penting kala le sisa example ke UCC ke we na ki lenti kilat ki lenti baka BJP kan penduk jaj ye ki pat kiniam kejingmut jongki ban amend ia ka constitution jongkeri India ka slogan baki move 370 ka bomut ki de ban ya 2/3 majority ban amend ia ka constitution jongkeri India kenang bakin penduk ia ka keten secularism te ban ya dana kani ngai kumbolom tadi tang ka kongres bat ki perlok jongka te leban ong hi iwei ar lai chipo arpo ki MP mlara namar le ki yo hi ka bor kumbolong ke BJP menta ka determined ban pengkelai ka constitution ban yoroi ye ki rit pai kam tam ngi ki kristan kumbolong menta ngala i ngadon Delhi mde ame khalani kambiang compare bat ki pin i ha UP pin i ha Chhattisgarh kano ki yengmane jongi ki shapan pra pin i ha po Madhya Pradesh kanongut ki pastor nayong ki padar ki sister ki pastor ki bapun kumbakani ka last record palat ka sanspa ngut ki reuniam jongi ki padar ki sister ki pastor ki weipet ki badon ki syakem chakset kataru bomdon ki nongrim te kani ngila ban le i tang ka kongres ki bala ban yakun ya kani ban penduk jaj ya kani mdon da kwe ngihap ban yada lakumno ya ka constitution jong India kim de ban change lagi change ka constitution jong India lagi la ban amend ya ka constitution India ke penduk ya ka keten secularism kata gamut ke bangi le atrai kan long illegal no example kumbolong hapo Pakistan ke Islamic State pindah i hapo Iran ke Islamic State hang toro ke jingya paniap jong kibru ka kerting kenyam de ki hajar ke cisnem te kane ke pini hapo Afghanistan ke jing paniap ke dia ka kerting kenyam te kane biha perkat pa kinong song kumbolong menta ngelawan man kini ki rusid niam kilawan hadu umroi kilawan hamarmain kilawan horonjang kilawan keleng menta ngai menekini kidang ikenduk ki intelligence nga kiladon ke circular wa isu na ka state government langba ki intelligence hai ki long meeting ki reuniam kanungut ki wan ke ki issues ba ki ong hab ai jing tip cha Delhi te kini circulation kadon na karohil skaladon hangni hayu kaladon teng ni don meeting haba ki benta ki beper kidang ong kidon ki yakren ayu spangkaniam kurkom mano badon hab ai jing tip hab ai isu temde isu tangga jing penting kala desa ka real kumbolong mentah bala banida kini tang bangini teli kemungkinan sungsong gide bandon gide ban kelat ke jing ya per jongi haki MDC haki MLA ringi de ban teli ba de tang ke kongres ka bala ban yada de tang ke kongres ka bala ban yarap hakunu gorkom kabadon kajing respect lene kajing burom ya baro kijat nyam kijat bedru ki ong ka unity in diversity atrai kene ke bangi hab ya perkat hakum kinong song snong ka development ka de ka way bangi perkat ndre ka chongsuk chongsang kajing kadon ka freedom jong ka long ka development ka din menta ka met andre namata ben simpat
nia perkat bahai ke ni nia perkat yang ta kamet bat ke mensim te pin yo ayu kata kaspa ka pho lada ka mensim kam pin yo ayu kata spa pho le ka jing bi mane jong pi pim yo bran mane kumba long mane ngalawan se China ngalawan ngalai ki Catholic jeng ya China ki China yu mane po krum kumbolong kitu ki baya le lottery ki baya le kanu ke jing le kai ke bah ble cha po cha po ki China ki yu mane po krum da padar le ni ki sister ki have your certificate ki have your license ngai ba kamdon piyo ma kena kata kaspa la pimdon ka suk ka chong suk chong sain ke mesim kan poi se ka high time bangin ni perkat kata ba pala piong mene pa alis pi ai ka nam ka congress pa ka ditang ka congress hangti delhi ban ya khon ni ka BJP chibola ka kumba ka BJP ka kam ba ong kan yo south pa tam nagani ka sans pa tam jong ka jingdon MP po lok sabha chu phiru pi shaji chu pi shaji bala to la de ba congress ka hap shong ha po ka liang persha lingba kani ka coalition ka ba phidon menta ka ta India bloc but to phin ye don ye shispa tam ki MP te to phi kloi kum ba phi ong menta namar kan mentoi yu ya ka met nei la da ka mensiam kam don to phi kloi ne pat ban sacrifice nang menta ta ka mensiam nang menta kini ki mensiam ki babon pat hapok kan ke Shillong parliamentary constituency definitely bale namar ba ko ba ong IP ka development ka de ka way ka identity ka de ka way ka survival ka de ka way te ladang syajid ka de habangila ban pe jabaro nado ka development hado identity hado ka survival na ka existence ka chongi definitely hab perkat ya kata namar ba ngarung politik semde bangan ruspa eledi lene ngarung politik semde bangan yo penhe ya ka yeng ka sam jang ngarung politik semata ban ai ka service ngarung politik hakpor banga tri sarkar atri kum engineer sing abiang ngadap andre ngai ba ladang ala ban ai cing cikri ba khamba why not beli ngan yo tengala i hekni ki por bladep banda perkat eledi te ki bon ki ba yakran wan singi ngini rap kumta ngini rap kata pinodon kum kini ki ba mare na ki parti andre ngi nga perkat bang long MP kadai ko mo ngi pimene bon ki ba karsan yang ada kamesim bon ki ba duai bon ki ba yarap kremdon kata ka jing perkat na ka menta ka personal hendri menta ka jai pendriu ta definitely na menta ka jai pendriu la ka don kanu ka level kanu benta long beredi ban sacrifice kita ada pin long kamu David percaya Goliath pi ka BJP kala ban berngem kala ban ong ban yo sospa andre ne ikan yo ta sospa Maharashtra kini beladep kayo selit menta kan mi yo tang siteng Bihar man kini beladep kayo solid menta kami yo tang siteng Telangana kanam yo Tamil Nadu kanam yo Kerala kanam yo te dei kan yo kenya kita kisah spa ban ong ngan yo ban penting kuma penting u ko tempan leni kuma penting u sri te kasukai hendai pinda analyze state by state nei kan yo kim lambar kumalong banta ke BJP kanam cross ban arsparo ke internal fighting happening ke BJP kacor ba kajing ye per jumut happening ke BJP bat kiniam kacor ba kamtam hamman hakani ba u prime minister u inaugurate dalade ya ke Ram Mandir barab umde bu unkret ulong penkentang example habangi snaying mani penkentang upadar lene pastor lene kibri ke belasa penkentang umde u MP tang bangalong MP ngalong chief minister kumnongan penkentang ya katu ka temple lene mandir te kibade ban le hang tu menta kica sideline te kajing ya kan at kaba klemi partai hendre ka jor ba te kajing penduk tiket yang jongki ka popon gi senior member jong ka BJP ke badon kata ka kapasti ban persya yo prime minister ka jor ba kata ngadaw nga i ka jingkan at ka kongres ka rem ka de ke jingkan at ke jing kini chwa ban job la ikne lupa te ka BJP ru kumbolong menta chwa ban job kila don lupa ke jing kini definitely ka BJP kanam poy ka bor kumbolong menta
ke electoral bonds kani ke corruption ba ki penunkam yo CBI ki penunkam yo ED kumolong menta ki rate ya ki company beper ki rate ki businessman dala ai pisa ki la like kani kala pau kani election kamde hapding ka congress bat ke BJP kala de hapding ke BJP bat ki nong song bat ki citizens jong ki India kanam yo aga sauspa kanam poi ha kabor ngalong confident pa ka India block like India Alliance kin sapoi ha kabor namar ba barbar kolong kumne ka shining India kumne ki pen i kin yo kata ndala de ka por ki bru ki start pipalat ya ka limit kibru kin bread na ipi kumulong ta ke BJP kala long beri arukan ka ngaklem artitin ba kanam poi ha kabor kan sejak bread akan election ke banwan mentangin poi pat ha kabede ba kamat kabede bat pishimet ba Vincent H pala ha usnem baladap play kun ya ke election MLA ya ke bapila sharem no menta patang hadian sisnem ke pan ong no saka election MP saka Lok Sabha azar pasau hoi pideu sitting MP tamak kumno pat POE kan ki election hatu kai kepat kaba kan wan ya kata ke result naga jinya linti ke jongpi maka jinya kun kamdei kaba kabangin ong ba kade ka basok ngitep maka don ga jinya kun pi kaya per kene election baladep hajantia hilsi ka commitment jong kibiru ka klaim ba example menta ndale business hajant hills ngachim pisana pi lada ya tho nem ya tho la ya sain nem sain agreement kade ka kamram jonga bansiu biang ya ka pisa bangachim na pi takum jo ka election ro menta we bangala commit hajantia swa ba kanmi kersol pilatip pinjob na pirem namar ndangali chapi nga ong pi so ba ban kersyane nga yang to ladki ong to kemud kin kersyan ladki ai kata ka kular kim kersyan re teman kene beladap kajing election jonga kade ka last moment wat ki baying hasem jonga kila le lepa setei kila don lepa ka commitment kila ai kata ka juban bakin kersyan te kata kajing hapor bakan bas ngaso tu ngale nganang ngut ba ngan rem bon habang alik keling alik door to door visits kibriu kidang yang ting wat kila kularu kidang divide ki family example gidon chipobot yung pilawan slam pelat jaka ba pendo ipi tongin ai tang lai saubot kum kapuram tenga ngasyo syaram ka jing kibru yang ketika khususi ngaklem poi perkat namar ngale election hak last moment kibru baro kila decide ngaklem mut banile election re ka jing pet jong ki leader jong ko kongres ka tu por na kawai ke parti hakalas moment ngimyo briu re habam yo briu ki ong yele kenang ba at least ban maintain ya ki katu ko konsusi ka bala groom do OL nong tudu kala groom di ki kongres ki ba per menshwa masjid ula job license litem dang tu te ki briu ke don ki jing kongres tala dangam yele kin ya sakma keleng tekadon kijing ingi ki por banwan utang maju pendap ya kajaka ban penda ngayo kun ban job jing sisan re ngamla su ban recover mar hi por balongkot ngamla ban poi man kisnong kithau ngidon kumba pelat spa atli kisnong tu ngaklem la ban poi kade gawe ko konsi ka bah tam ha ki area ka babon population pelat 100,000 kinong tebut hang tu almost 49,000 pun 100,000 kinong tebut hang tu ki area ka bah kisnong ka bah tengah habli tur baro gawe ka konsumsi kawai kade ka bang ngamla ngaklem yukun tang nam ta ka konsei jonga nghabli tur chboy nghabli tur chkoro hills nghabli tur keleng kata kade ka daw jong ki jingrem jonga la dangala ban concentrate ka tu ka konsei ngatrai kibru kidang i jenga ngarem tang khandiet kawai ro ka last moment ka don ka jing tu jumut hapdeng ka UDP bat ka NPP candidate naga UDP ui ba umpoi CCA kilatip ban sejok upala ban ni berjob ki penok no hakikat tu kat ni ki area ngangatip hadin ni kata te katu ka election ke ba kene beladep kamde ba ngarem andre kade ka jing sedang slam jonga bat kade ru ka jing ya penok jong ka UDP cak NPP teman tahu ba masjid ula ya trilang bat ke NPP ka jing sedang duduk ketu ke porhi te kene ke kamde ta ba kibru kim e jangan ngale ngasnyo dapram e ke jing e jong kibru nga wat lang sedang slam ro wat ada ngami opor ban kan basu kidang yarap inga hadu kato bapalas koi pa kajingkli nama ka kongres hakani ka election MLA ka baladap kala yakun
hakini ki laipun riu tili ki constituency pat nagini ki constituency ki badan hadu laipun riu tili ka kongres minta ka don tang saungot ki MLA ka ba mafiru pisharem pat lang inong no ka vote share ka jongkar ka dunaba kumno kumu namar pilalong hasua ba pin rong ka politics kumu engineer tementa kumno pin engineer ya kani ka election nakamta ba pin yo biang ye ka jingjob namar pilong ru president jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee Pi kane election baladep kum ang kaya per namar ki leader jong Congress ki khanyongut ki MLA ki pet kiling ki district ki bafer ki district president jongi ki block president jongi ki pet ka last moment ti ki bru ki board bat ki manta ha ka MP bat ki to ki bru bala pet bat ki wan phai biang mut ki leader ki late andre ki bru ki wan phai biang sa Congress kila iba hadel hi ka ya per te nado kini ki por baladep hi ka vote hi ka vote pattern hi ka badai ha discouncil ka long du kumwei ka badai ha MLA ka long dawai ka wei MP ka wei kata ka daw nga iba ka don ka jing wan phai biang jong ki brum dei tang ne wat ha ka royals ka jing phat dong tur mukul sama ulara 80% ki Congress badu mantai tu ki 80% ki lawan phai biang sa Congress hang ne ro ka jing phat jong ki leader ki ba pon ki la mi na Congress mantai ki lawan phai biang te la da ka vote share jungi ka duna ka MLA ro ngatrai ha ka MP kumbolong menta ngatrai ngin sabiang ni kamde bagi MLA barbor ka MLA ka per na ka MDC bat ka jing sau tho jung ke paj baro ka badai hi sedal hi ka per bat ka badai hang ni state ta bangi like kan bas rungi ong hi ka tai ka badai state ngin ai ka mandat kum state namar ka ni ka bla dep ka lolong extraordinary ka jing pet jung ki brio ten re kumbolong menta pat ngatrai ka lolong normal kermen ba ngan sa job kadi na kajing senia jong kibriu ngadon hi nong kajing duna kumubriu ngam len ren namar ba pimla pan penhun kat ba ki kwa kibriu ten re lakata ro kibriu ki map hi ki sau thu hi la di don kata ka mensem bantri ki atak intention bantri ngakermen ba kibriu kin sejet inga namar ki senia but hajo ke por ki sau thu ba ngadon kajing duna andre ke tu kajing duna te kumubriu ndon ro wero badap biang ba pala madangsen khapor ba pi la file ka ba nong no ba pin file ka nomination ani kata ka thep kerteng ti hadien bala thep kerteng hadien mingila pej ya ka affidavit ka jongpi ni iba pidi wei ni ki kertong ba bawan hakmat do hata ka jingdon jong kaspa de hato kani kaspa ka ba pidon pi pedon kap ka election but kumno pishim ya ka pisa haka election hatu ka don kam ya ka ban pentelun ha ngitep pa ka don kam ya ka pisa ka election de ka election commission nu ka bu la ka jong ka bu thik ya ta ka dor ka bakat no phila pan penong kam nde tu so thu nakata ka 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 election commission ka bu ita ka pisa tu dang don kam shu ban penong kam ya ka ne kumno pisham ma phila ya kun jen lightly ki election MP ka lok sabab pa phila long ru nong job Fi pinda page bah ka affidavit ka bangi declare ka jingdon JM jonga kamdere ka pisah elong ki property bangadon example ki pardo yang bangadon lapi translate iku cha ka pisah ki par motion bangadon leni kaying bangadon te kamde ka pisah katu ka spa ka bangadon kade nong no ki assets bangadon kamde ka pisah bangadon ngamdon pisah por election ngamju kampelut re nong no ki mensual lele te ka parti ka syarap yangi ka babon hi ka jinglut ka yarap ka parti ki perlok ki yarap example ka babon hi pisah ka balut ba ka baisha ki por election ha ba long meeting ngimla ban ai ki voters andre ba long meeting ki sai jadi sya ki andre katu pisah berber ki sponsor ki perlok example ha Giant Hills ka badai syah kata kesini la yarap we perlok namar kamde dalut 1000 ka baisha tengah try katu ka jing ka declare jong ka de assets ka bangadon de ban election ha phiap di ka ying ban yo katu pisah phiap di ki
kipar jonga ban yo tu bisa kamut ba katu ke ba nga declare tu di ki paukrur ke di kapesa bangadon ngala ban pelut hak elections kedu ki ki assets kamde ka cash money bangadon ngadon kendiat ka cash money lalong MP ngalayo tulop nganta ilok jonga ibatre nangta sakawero mensua ngatre duyong ngadon hi andre ngadi hi ceka jonga mensua nga bon pa pindepe ka fit jonga nga bon ceka ba mentak laduna mar ngal adilut ikitu property ke babon ngamong ba nga duk andre ban yele election le ni ban bam dam di nga biang hi kata andre katu kamde ka spa ka ban pelut hak por election ban thiet ikibrio andre katu baro ke aset sama pendon kam nam ta jonga but at least haba ngan long ko mimpi ngade ban la ban shan ikibrio kata kadau ngas sorong ba ka public money haduk mentang pat yo kata kajing kentok lan jing kenok banga bam yak pisa ngasim pisa naka skim leni ngai keni kam bat kibrio ngatre kontrak ko kiwi ki politicians leni long nang ngai keni bat ka hok jing kibrio haduk menta ngadang la ban yai khatsan snem klem kta ka hok jing kipajba kade ka wei ka jing ku jong blai bat ka baar ke determination nganga nadu dom dewan nga ong baladang along pollution nga de ban sekri mde ban kamai nga de ban yarap mde ban pan nga de ban ai kat bangala ka kerting jongaro Vincent Pinpage Vincent Bukhoj udeu nong ai mde nong pan te imei hapor ba baptis nga mde imei ba ai kerting di fadar ki ba ai kerting ngala imbat kaniam nga pule kade ke jingkersan jong kaniam ngayo ke education na kejingkersan jong ka balang Katolik ngayo ke education de kersan jong ka Church of North India kiro ki lairap inga hado banga pas engineer tengah syoburom me kata kejingkersan jong kaniam tengah nga medur ba kiwai ki badon kam kejingkersan ki babon kata habi kiwan ki berusia nga tengam ju khatsan snem ngam su Michael Mar le no baduk bawan nga perkhat kad kumu briu nga don ke ting ga like ke ten Katolik anden ba kilet pat ki briu tenga nga perkhat biang opling I have done wrong tengah pun biang iki wan ngan yarap ipi te na kata kadau ngasnyo ba kam syong ka jingdon jing em rekat bala ka syong ro ka mon ban yarap election ni kam syong ba pi la pen i kata pi don pisa re katno pe pila ban yarap tengah bon ki perlok ki yarap yang election bapala atu pingenyem adu menambah belief ni, nak pingin je, baka pisah, baka take away kepada tungkam pada kepada election. Ngam ngai re kata. Dalam kumta tapi kini ki baile election man hakini kebelada bon ki bela pelut ki kror ki example kum bepercaya ba Charles Marngar. Ba Charles Marngar klaim job ra pisah. U Dr. Celestian u klaim job ra pisah. Ubah haping election mensua klaim job ra pisah. Bat kumta terter. Ngej ba kajing ye bat pajba kajing senia ba pio no pajba bat ka dealing jong pi ka akor burom pa pikiran ka behavior jong pi bat kajing long jong pi kum ubriu kata ka badon kam teban ong hit pin job election tang ka pisah tapi la ikot umar wari tu la tedlut na pang tu job ra tenga iba ka wei ka de ka ubriu IP ka sub kata ba pen job election ni pi bapala syuai ka bangin pen kot amar ba kandang ke jingkeli ke bakhadu akabede bukan ke jingikran maka don kawai ke jingkeli ke ba ton kambaban yo ya ke jing tip napi kata kalong amar hakini ki election ki beladap ke ba pio jing job kita ke jing keno ke jingikran hang ni yang tai boba Vincent H pala bowan nak ken hon balang ka bedon ba ki ong ba jupnun kam dagan yam ka ba yakon ki election padro kumjo ya kaban pan ya jingirap naki nongelam balang ban canvas ke election hadu kat no ke desha hatu la kai ke bapin pensai ke bade bekani namar ngange baki paj ba ki kwai ke jingtep halor kani namar ditang mapi ubala ban ai ke jubab la ke deni em te bapala ke bapi don ban yetho alor kani pipet pindepet daka nai ong kata kecing ong jong kibrio pindepet naka analysis ba analyze haki polling stations example kum hari boy
kanu ki Katolik hari boy ngayo 70% ka vote share na riboy tababun kersan nga ki di na kabalang prestrian hajawai kibun ba ki singrat singkasi ngayo babun naki ngalong MP ngamju perkat tangi ki Katolik leni tangi prestrian uno bawan sanga ngayarap tenga nga job kade da kajing senia jong barok ki balang ngai le persya yu pastor te bandade da kaniam tapi ngalado security ngai le persya manakulu por bomukul ulang chief minister hajo ko por ula instruct ya barok ki beriu badon hapo ke kaman uban perem re ngajop kade kajing arab yang borok tewat bat ki sengrai sengkasi ki Hindu ki Muslim ke balang Katolik borbor ngadon kajing ya jan bat ke balang nado bangam patlong MP kanu ngasnyo ban dekidon te borok ki nong song ki de ki kun ki hajar jonga ki perlok ki jonga ki bayi ngasem jonga te ngailok jonga di Presbyterian ngai le ding along Katolik umen jonga di Church of North India te haying jongi ngidon barok ngidon la jong yang ngimjo ya ngimjo interfere we te ngatrai kata gawe there's no denying the facts ngamlen bangadon ka jing ya jan ye bat kinong penyat ya kabalang la de ki fadar le ni ke katekis ki berduai bahaya and there's no denying the facts also bangadon ke ya jan babat ki pastor ki badon keleng-keleng na marbale ba di gidon kam ki bapniat school kam tam ki wan sanga ki ai nga ai rap skimi ki bon ki bawan sanga there's no denying the facts but ki bapniat ka seng right sekasi ki indawan sanga long ai rap ya ki te ngatrai kata kade ka jingkeno ka pamenswaro ki don ke jingkeno andre ka jing ya jan hibat kaniam ngamlen rakang ya jan lut le jan borok kiniam te kata nga ong bon berdua yang ban ye ki batim nga kata kade berpenjawab nga ka jingli ka bakhado ba pala nagani ka election ka ba pin ye kon mentang in ringot ki kertong kini kon ki election ka ba kentup EP te pishim manu ubadan po ka jing ye kon bat pi lani to contender badan pan ye kon ki election na pi mangidon ki atli ki seng ki badi badan hapo ki seng-sang partai ki badan hapo ka ruling kata ka NPP ka UDP de dondu ka Voice of the People's Party ka bang ngi menta ka ba upajba uperta ya kata ka slogan chu batru ki dondu ki kertong simet ya no PE ba pi don ha ka jing ko na ka ni ka election ka menta pi ka ni election kumbalong menta ndon roba ong bau tau ba tlot lan itu baklain example NPP kumalong matang iya Giant Hills kilat kerbetlut ya kilidar jongi ma te kinong tabut ki pech kilidar ro te ban ong hik NPP katlot kamlong ra ban Smith ka kamlong ra ka don ki voters ki leaders kinong tre haman lah ki area UVPP ula sedang slam ula ayat de ki snem ula ayat kade ke jing ang piu ba perden ude crowd puller ki sotenat ke jing keren jing namar pu anti government be ke jing keren jing ba namar ki bru keempat lap ti kinget ki bru hande katno ban translate ke tu ke vote ba ki wan meeting se ke vote kan don be definitely hande hado ban job pat kam dei ka ba suk na ba ladom don ki nong tre hapo ground te ki bru menta ki badon bat u nga example Giant Hills man kene bala adep kadon ki meeting hapo yuksi hapo lej barden ki pon ki bawan anda lej mangaru ki pon ki bawan lani kadon meeting haki bepat ki area bau lej barden ki pon ki bawan dam lej mangaru ki pon namar ki ki kwai pan sengap kadai ke jing sisa kat sebagai lej BPP namar pa kadon ke jing sisa ro ka frustration level jong ki ka corruption kala jor ki kila sio dolat tela dadon boong ngani rap ipi ti kiwan seta ndai kibru hujo ko poru ki study ki perkat kata ke jong banirap ka basisa na bam sisa kabala na bam la banlong example mentau ong bang ngan pen kelai ke reservation policy te kabala na mla ban pelong i kata namar menta pinlek kendiat kibru lali cukut pinlek kendiat mendai tang pi ban protes kiberu ki protes
uangan ai kam ai jam ta sei kata ka kam ka jam nanu kami kata ka kam ka jam te kibru ki i kumolong menta ka recruitment hapo mekalia kala sange kade kade jingi ki jang ka VPP te lada ka job ka VPP ka bor naikan akin ai tulop ikibru naikan mi kata ka kam te kibru ki late ki sengap hakapor ba sela ukan basenga ani ka jing bon bru tapi kat sebelai ba sela namar u nang ba ban keren ka jing bon bru tapi nga ong ba sela yele na pisar tang bon dile MLA ulong balai hakato kapor namakla u job u lam ma waru ba arden ru rem to ba sela u ayo te ka jing bon bru hakapor lekson kamu da piyo bot na kitu ki ba tan ni kato ka jing yelang jong pi kidon ki batep kidon ki bam tep kidon ba perkat kidon ki belong neutral ro kidon ki ba pro ro kidon ba anti ro kidon te ban ong hi ka jing bon bru te ngam try kam translate ko but ka it's a fact nga snyo ba nga don ka chance ban job la baro ki khlang namar ngi congress ngidon certain vote share vote bank bingidon la da baro ki atlot tatang kawai ke parti bat kawai ke parti yelek teng kama telah baro ki klain ngasio kumolong menta pimla ban estimate dia ka UDP ro example kumah mairang kumolong menta ke UDP ke klain hamo karwat ke UDP ke klain kleriat ke UDP ke klain but kibon ke area ke UDP ke klain namar kidon ki MLAs kat argut but ki workers jeng ki kedandon sakibru ki ba tap UDP ke regional kan don be ketu ko vote share ke jongka te hado kat no ba arden ula bantani UDP le ne ula bantani ke NPP le tani ko kongres ngatrai ndala ada nyohi kumbolong menta tengah iba habang ayat sorum seneng bon hikibru ki ong ba o pi sedal hi dang la ka kongres kumbolong menta kilet meeting ngamong ba kimlet kilet meeting cha NPP kilet UDP bon balik meeting bat ngaro ki ong esar ngilet meeting tang ngimpat rai ha bon ba ong kumtaro ngamlan re kata na ang menin ngawan cha yuksi te swa ban ngal apa chikan ta swa ngarung hidukan keleng-keleng ang kumno kalong ne ai pisar ngilej meeting to bangin tap sepi waddo jingkermen te don boong ra pi ngam tre tap mentang anda pe swa kalong kumno te kamut ba webe pi pila ade perlok ting wat kalok kam ngej boong ulok le ki kun kim ngej ke boong kimi ki pa kadne kajuk pemerintah kajuk teknologi kajuk social media bat ki influence ki babon te ki berur ki la shai te ki barang bed ki don ngemlan ki jing i ma society ba ya mix andre kumba kalong matanga i ba ki bru ki kulmar kajuk kapor ki bru ki perkat ngatrai hado swaban tap ki pon ki ban decide ban penjob ban rem ngatrai ki baswing ki de almost 30-40% ki we ki la decide lepa andre kini 30% ki ban decide ki first time voters leni ki don ki snong ki ba ka influence ke pisa ko ong piru ki don hi ko example Giant Hills NPP ko long menta ki bon ki snong ki ba ong nga la te pila ban ai bot kata ngin ai pi kata kadon ke jinget di te di ki bot ro re hado kat no ka to kala ban translate into ground reality menta orang ba snong ula ong yes leader la ong yes ya kipai ba ki ong no te i menta syajaka ba lek ki leader kipai ba kim lek na mar ki mur be utu la lek mun layo ngi se ngin umlar bandi ngi te kumbolong menta i ba ki kulmar pimlar ban ong ba uta ban job uta ban rem re ki bru ki badon bat ngi pat menta ki long silence kirai lepa te ngakermen bangin job kade daka ki silence bot namar kalong bendikte pelat ka kamen kim kwa ban pensausi la dikilik meeting seteru kin ai jing kersan la ki ya kren hang teru ki behing je ki kim ledra tengah trai kum kalong mentahi ngadon jing kermen menjob la barok ni ya klain la bodor la dot tang wei la ni arba klain ta gava election kamu gila bonong no kali jung ba pala menta kan ya tu silencer bomba to kublish bon ba pala pai ba katu pilayo sngo ya kani ka jing ekren hapdeng kajonga nakaliang usulong mil bat kumjo bat ukurtong jong ka seng kongres bolong ru MP bamenta derengi e namar ka rai ka shonga pi ya ka ban rai ka ta ka khandai terik banaya yong pantep ka vote makidon
ki weru ki kertong ki bangila da penyekran de ka vote ka shong ye ka mon ka jongpi ka rai ka di ka rai ka khaddo ka jongpi wala ka taru ndai ngi kitbok kirbiang ya ba Vincent H pala badon hakni ka jingi kren bat ngi kumjur ki wi ki kertong kublai shibon ya ka jing kershan ka jongpi na ka porch ka por yo shlong mel kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam bam ka tain em ya ka met jung ni Mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor yim ju yo ai kajing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam Kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana ki yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata ka mut ngi dan yu khau 45 pa biang bha bat ngi Mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau Mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jing bang ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bang ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya